Hadirin kajing nyetep vote ha gam begere konstituensi ha kini kisngi kepala dep anyo ya ki vote menta kasngi kat kum kane ka update ke berang syo ha kane ka round ke baar ke NPP kadang lead ha gam begere konstituensi da ka ba ka metap chande kal ka kurim jong menteri rang ba ka jala ka kadang yo ha kane ka round ke baar hadu nyo hajar sispa prap nyo ka baar lead ka TMC 1,000 pras pa lai peu ka balai u kertong jong ka seng kongres u jingjang yo 1,000 rius pa prapun riu bat kiwei par ki kertong kum ka BJP par ki kertong shimet kidang yo tangkum kumbalai spa atam yai kat hadu menta kane kadai ka round ka baar bat nyinang up ya ki round ki badang sa kum mencukdeu ki kertong ki ladon hadu ringut ki bay kun ya kane ka election steng samoy na gambe gre constituency harin ka jingjob ujong MLA barim jong ka gambe gre usaleng kum MP jong ka Lok Sabha.